keno hikai ngi long kan nuksa ba pha ngaju shamba bon ki khna hi ki jo sotalat man portho bon ten ta ka ngai ji i khna ret ki jong na ko banong committee mes na ka ko banong committee sir namar kini ki khna ki pet sanga ba chafi namar ba bon na ki kanta ki don ha ka jing pet jing khmi jonga jofi kom keno hikai te ta ka man sem ka ba sokya na khot pan ka kantu fi kom keno hikai to ngin long ning kong kum ki khna namar kan ma langi ko ban long ki noi kai ki batubit ngidon kam ban pule de habangi ngi pule ngi sotho de han ta mila panai ka jing hi kai ka byang tam yagi khna banda gila dap ngila sotho mangi haka jing ma chabar khat de han ta bangila pan ai ka jing hi kai ka byang tam yagi khna ban habangi ai ka jing hi kai ba byang tam yaki kinom klet ta leli ru em but den ta kataw na khot pang kantu ai ba ka jinglong jungi gum kinoi kai ru bangin don ka ta kam sem banginum kai ka bang ju yo slow ba ki don kinoi kai fi sha mo nam tip ki don nem don han ne dan re na kren nomor yala dir modon ngadio no hikai hakaba habangi hikai kan mau don pon chat ki khna don ki khna ki ba hikai tang si sin kira soto don ki khna ki ba fikran le shipau sin ro kim soto akaba ka kamram jungi kum noi kai kalam ban hi kentil ya ga khna ka badunatam bakinya god pat ki khna ke basta ladang hikai pat so comment tang hikai ki khna basta kata hikai ke jing sedang ka de ka jing soto bakla phi jongi kum kinai kai banga so ba ka kamram jongi nai kai kalong ya kita di dunatam pan kanti ki bakin kot shakata ka jing ka bo jong kitu ki ba kham start bari ki ba kham start ban nang yarap shu shu ki ba nang kham ki shu shu aso kata ka ba mo ha ka ba kum gani ka por ka ba kum gani ski bangin kan ma kum kinai kai la se ho phia tip kum kinai kai rei la se ka shong tang ga jing pan kan ma pan na khot pa kan tu pat ye ki wei pat kini se ki kme ki kpa kita ki beron banta kum ki ka shlong la ne ka balang ka ban ka ba kersan pat ingi kan ma ba phiru phiron la ka jong ka banta ya ka ban ya rap ya ka school lamba ki nong hikai lamba bat yagi khna namala de khlma phiru kalong ka be ethan bat